Halo perlu kun siap ngas ngawi kaban ai khule ya pi iwe pai we ha kan ka por ka bamata lengba jong kan ka channel ka jonga ngakwa ban le reaction ya kan ka we ka longying ka bamat ya kini ki jing bat ki jing jar ki ba hadu kata kata kane ka longying ka mat bat kila duno ya we udkhot jong ka ying kat ba udang lek agi kam bala ban pendap penbiang ya ka ying ka sem ka kemi kurim ka jongu ka de ka bamatla wa ban besaru ya ki kun bat wa ban besaru ya ki hemen kensi ya ki para kensi ki badon ka jingtuna ka khotmet ka de ka ying kanu kalong ka jing isat met kanu kalong ka jing phu met kanu kalong ka jing sneu yamriu ka bashir kai hadu kata-kata amar bakani ka longying kamat kum kini kijing bat kijing jenjang kendit kensan kiwan kini ki ketang suloi jong ki riu transnam ngitip kum ki sipai BSF kiba syat puturling haki jaga kaput kendit kensan kilek ya kaban siat iap ya ukurim jong ini ipardo ipasnam ijong i de parlok ye yang ini sngap no ya kene ke jingroi kabas ngau dung ba hadu kata kabas ngau dung bat kabas ngau la ban set ki mat habangi pe ya kene ke jing syempap ka jing ngau lanot jong kene ka wei ka longying ya parlok nya pe menta Mar udai nagalong hieng ka beduk kam da sawa jam than ka sur pan persya ya gajing sya siat yap baba roaming star haki kuli jong kishipai barbor ki briu hi ngongi pi ki briu ki ba duna ket kayo kot ki briu ki ba bit ki ba tem la uyap la usya peniap langi sya peniap hak tege briu jong ka an kam nom sawatan kata ka sur lane kata ka kes kadesha BSF kalok jong u namar kadai ka khun khaddo menta ka haban besa ya arngut ki khun ki badang lum nangta ya ka kemi jongka ka ba matla ki khmat kumjuru arngut ki hemman wei ubam laik ban kran bat ka wei pat ka hemman ka bam de yo i bha ki khmat kumta ladadon mano ki badon ka men siam solam ya ka ne ka long yeng ka ba syampa kin so bha ban kner laki kti da ka ba philek ban pet dal ki jong to jing so sne namar ka khun namar oka namar ka lok jong ni bayam uba sya siat yap hak tagi ketang suloi jong ki BSF kadi ka khaddu wa ban pet ka kemi ka ba matla bat ya ka men ka jongka bat yo weir men jongka ubom like keren hape iru plus bat ki khun ki jongka don argut ki khun ki jongka kapap khmat hayeng bakisa kabadon hagashnong nongkenri East Khasi Hills District Sanu Kendri East Khasi Hills District Kiktang sulai kisawa jam hapdeng kamit kenja na yeng ulen ban belajak po haba perkan kamen sim kakta ba kiri ubalui uyab hapdeng lenti
sam leng baya ka kli u khon ba dung u khon ba rang li cha ei ipa trong ni impat wan se mei ki khon ki ba dang lum kim pat tip ei ei Shibai babat kaan kisiat yap balay Pidgul mensim hapdeng kasnam ka baplay Senai berplay. Ilok je ni. Ni senai berduk. Komangi. Play no ye. Nangis kau. Ikyao haying iba mat la ken ubom lat gren Marway upsa pendap la kaying Jing pai do nun manu ban pengen Klem ken kamit ulet bela Rengkat bat upara Shibai kisian klem jing isenay Para ukduk toya rap ablay Cha ei ipa jongi impat wan se mei Ki khon ki ba dang lum kim pat tip ei ei Shibai babat kaan kisiat yap balay Pidgul mensim hapdeng kasnam ka baplay Ni sobat jauh macam. Yala kayi manuban bsa ukpa kaying lado Ablay kenrat ko nong bo nong thao haying babli ei kim don sho Hadwar ublay to nang shong sum ngimla ban kled yapi Umat kaying ublay un pentengen min saya shem hakawe kasmi Cha ei ipa jongi impat wan se mei Ki khon ki ba dang lum kim pat tip ei ei Shibai babat kaan kisiat yap balay Pidgul mensim hapdeng kasnam ka baplay Tengah hak ni kepor kalong ba. Ayu ba ka sorkar kale. Ya kidikit longying. Kiba mat kat kani kecing bar kecing jenjar. Nga isen bahaya ki kun le ki badang kuak kata kecing jung ime ipa ki kmi lenti balai ipa imparwan kata mei balai ipa imparwan kata ni kenja ni temang mar ki kun ki badang don hapne ime ipa te ayu bekas sorkar kale ya kini ki riu transnam ya kini ki BSF ki banalik ban sim kata ka any hakti balik set yap ya ini wei i longpa jongying katne ke jenjar ka bau ne ulongpa hap ban bat ban ba ban kit ya kadika longying hapet ya i prasakurim hapet ya ki hemen ke se hapet ya ki kiau ki thau bapli marwai upet marwai uba kata ka jinge marwai haterpeng uba ya kata jinge
ki jingkin jar ki ba uman de ayu baka government ka le yakini ki basyam pap ki basyam jinjar kata ka de ke jingkli ke jonga ayu ba ka government ka le yakini ka longyeng hato ka ni ka longyeng kala yo kenja ki jingaram hato ka ni ka longyeng ka yo em kum kata ka song jingaram ka banirap kerpang yaki om tang shisin artin Henry permanent kidi ban ai namar ba kat kane ka pap ka ba kane ka longyeng gaman